Kikmi kikpa ki bapa school khun Hakindria Vidyalaya Eastern Air Command School Upar Shillong hakakat pratrik lalungkot arajar pusau kilaya lumlang benle ikendu yo Managing Director ka Meghalaya Transport Corporation uba ki el nongpri ban pensngo hau halor ka jingkiu dor kensan ka baisong school bus ki khana school naka shipo hajar sauspa sanpho tengka haus nam arajar pulai shaka khatlai hajar nyogspa sanpho tengka mentaus nam arajar arpusau kakong es kharjana kala penpau ba ka bakham pensngo lengo kalong bakila don ki katu katni ki long kme ki balik siu hakini kisngi dang yo yakador barem re kat ba ki we ki balik khamadien kilhap pensio yakador ka batmai Tangasing dan jengku ke ba jengkisha nak benta ka by school bus jam ke MTC nyedan lang kini kimi ba kikun ru ki banye pa school lam sipo school ba apa KV Perselong di bangi dipenan kam ni pa kikun ning ba jam school bus MTC ti habangi ya pai sya ka bay dei ba jengkiu kensan jong ka by school bus tingi su thu ba bun hi kikmi pa ki bay ut pang ka by school bus tang ba umdan nang ya lam umdan nang ya keren namar baka jinglong khasi jongi ka khamduna bangin ya long teli tele si henry menta ka singi kalong beta klak ta shisha ka pla jongi buduk besuk baka tu kat ne menta ngi shukhat ket ket ngi dan tang kan ningut henry kidan blai awan nang mene ta blai ket ki ban let ti da kan ni hi ka benta ka ba menta ka singi kwan yak iwan ban ya keren ya i director managing director jongka MTC hang ni Shillong i ba ki al nongbri ti ha ka bayakran bat i ni su khu bai ong balai ba sangiwan na kabang ipenpa ke jing so kya mo ngi ai ba ke jing tho hai ti hadin ra je kran yong ai tho ngi dengan penpa ke so kya na ma ba ka kiu kensan ka by school bus ngi ngen ngi sa na lai me ngi pha e ki khun sha nyau me ti ka by school bus dang ngi tho ngi man ka snam ngi tho sha tang gi snam na du snam arajar apu ar ka by school bus ka dei nyau hajar san spa kata ka dei tang san kilometer na po lai me sha nyau me di nang ta shushu ha kasnam arhajar arpuar kadai nyo hajar san spa haus nam arhajar arpulai kadai shipau hajar sau spa san thong bat haus nam arhajar arpusau menta kala kiu kensan sha ka khatlai hajar nyo spa san thong bat katu kat ni kat kum ka jing pa jongi ha khamat jing director mane kalong bang ka ba pelingo yang ikum kimi paru kalong bang hau ha ka pratrik jun bana Januari kidan katu kat ni kimi pa ki bla dapat renew ya ka boss siapa ISBT setia siapa office yang MTC ti habdien miklar renew ha ka phatrik jun Januari kidang yo ya kador ke barim ke basipau hajar sau spa san pau kata kadang dei ke jong senam ajar pulai tikat batang hadin stoyo na ka mentau ni uju yu senam ajar pusau kala pen kala no kador pa kala dei no syaka sipau hajar asyaka khatlai hajar nyu spa san pau tikat bapelingo susu yang ni kum ki kemegi pa ka bangi keren syapang kane ka by school bus kalong ka bagajing penkiu kensan ka bamsong nong rim namar ha ka baide mangi ki baya tray bela basya tray bela beria namar nia pha ya ke school ki khun sya ke central school namar bahang te ka by school ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban 3000 subnai kala long 8000 squatter kila dengi pha ki school private lana nang khamram dei namar ba le singala ban ong la da ka biang ka school government ha keleng ki jaka tingi la komisi nang kendong ila ban pas kendong ne bro minta kita ba ki kami be sensor nama ka school ka biang ti henry ka bakta pada ingi minta kolong ba ka by school kaduna kat ba ka by school bus ka kiu sha bapalan ti ka ba yanu jor pada ngi dapat na lor kata amde tang kata ka ba kani ka dor khatlai hajar news pa sam thoru im ngatrai na ke department jong ki klempet kat kum ka kilometer namar kani ka diklum ya baro ki barung ki ba kiu ka bus ki kena school ba kiu bus na do na kerenja na maulai le sing na pi kani ka ju ka dor khatlai hajar news pa san thau tikat mamangi na lai meru ni ham ai ka dor khatlai hajar news pa san thau bada ka ka dor ba mentau snam tikat bangi wan ni krani ye director menai yong balai pi wan ut tang ma pi tingi ngi dan ki khon hayeng ka masangot sangot ki dan ki balai ngot sangot ki pha na ka ju ka school ha ka ju hi ka bus te kalak ta jor kala poi si tenglak ne silak duna kan poi la da ka de ka dor khatlai janyo pa san thau ti kalak khia bahasa ti ong ba kani ka de ka jingi kran da ka bot ngam tip kala dan shisha ka ta jing kran ne em hanrei kata ka de ka rai ka bangi dai kli sethi sepo MTC ki ong ba kani kala de ka ba balak ki kena bakla ki ka by school bus ti ka bangim su thu shoot kan namar ba habangi pet ya kajing thu jong ka government hakini ki mention snam kum haki kum ki kajing ekran ka assembly mention snam ngasngo beki ong ba
ka government hi kan persangkat bala ban penduna ya ki private vehicle kanang ban lakta ya ka traffic ndai mental ada ka jing penhe jong ka school bus kalong komni kanang aila tu pada yo pai ba bon sei la ka jong ka da ka private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya bakli bu school ki kon tin nalo ka tarang ipen pau ki jing sokya ni kalong bai ba ni da kerpat na kaliang jong ka sarkal ni ngap kerpat na kaliang jong department kan bishar benia ha ka bai dai bakan ni namar ni suthu bakla ta shisha kat sebab hai pai ba usyam betang jing jenja tagi jing salute sudah namar kan ni la pen pau bai ba kala salute ka pelajon ki berit-beria ki belaria ti hakabai dei bakaniru hakajing kren jongi menne ba i directi ong bai ba mundan bawan ujo namar le se ki belang pun hi mentau slam kimpat tip ya kanika jing pen thamai kanika dor namar dang tang katu kat ngut ki belawan pen thamai ka kat bos apo MTCMP tidang lap tang katu kat ngut dan hakata ka hakani ka jui ko ngalap ba kala kata sisa ya ka pisah ti jong kiduk kisuk te nakata ngiwan banekran ni ye director mentakasni te hakabai de bakani ngi kerpat bat mentakasni hing kerpat gitu gi kimi gi pa ki badan ki khon ki bapa school hang te pok ki vi hi te ngi kerpat ba da ka jinga dan lang kat ngut ho ngi de ki khon ki ba ki kimi ki bangi dan khon arngot laingot sangot ki dan ki men ki para ki bepa aku jo school ti kala khia shisha ngi kerpat ki kimi ki pa ki badan ni ki jong ki khon ba da ka jing sim khialam na kumta ki khon jong pi namar ba nila bandong ya ka baladat in ken ka de history handrai ka kamram jong ikum ki pat ba hi ni dei ban shim ya ka responsibility le ne ka duty ka kamram jong ikum ki ri pat ba hi bangin ya kren ya ka bamenta bat ka bansawan namar ba la da ka ki shi ki kum ni man ka snam tang snam arhajar afusan kan sapoi ka bai school boss cheki khat rew khat nyaw hajar shi snam ti na kata kan ikan ta ba kum bai ong director men ne bai ong bakala kiu ba ka bai petrol ru man ka banai man ka snam ka kiu ti hadu kat no tak bai petrol ngi rungi pendan kam bai petrol man ka sni ndai ka kiu sia tengka kam dai ba ka kiu ti hajar ti kan ni kada ta shi sai kata ini tepat ret ahmad jong pi bagi ki mi pa ki badan ki khon ki ba paskul ko ki dismo ba tangi ken hon barit jong mi dan kum ni ngi kepat ba ka ar pesan tering kapor kan long kumba khatri biji mistep in wan no hang tai hapo kamadan in pelong jing meeting barit bangin ya pelong meeting lang mengi discuss lang habai dai bakani ha kapor khatri biji mistep hamadan umlingka halaimia lalu ha ka ar pesan terik mentau benai kini entah tayau kan ha ka ar pesan terik mentau benai ti kata ka di jingker parit na kaliang jongi